Mentang idon sha ni shatrai jong ni kapung umiam. Te paiba pila ban pai ya ni ga video pila ban saki ya ka ka kiu na ka hiar hadukan no ka kiu. Te pila ban pai lambang ni video. Te hakajung pai jonga ka I ka ba kadang duna. Don't spot mo buri no. Te pai lama phi pade bisa lama phi. Ka hiar ni ka kiu. Ma khubli sibun.